Ki Mawjam sha u Khrist, da ka Ellen G. White. Ka lynnong kaba ar, ka jingdonkam u nongpop ïa u Khrist. Ïa u briew ha kaba nyngkong la pynkup da ki bor kiba don burom bad ka jingmut jingpyrkhat kaba paka. U long uba janai ha ka jinglong jong u bad ha ka jingïadei sur bad U Blei. Ki jingpyrkhat jong u ki long kiba nylla bad ki jingthmu jong u kiba khuid bad ba riewblei. Hynrei da ka jingbymkohnguh ïa ki bor jong u la pynkylla khongpong, bad ka jingkhwan jingkhapnap ka la shim ïa ka jaka jong ka jingïeit. Ka jinglong jong u ka la jia long kaba tlot da ka jingryngkang, haduh ba ka la long ka bym lah ïa u ha la ka jong ka bor ban ïaleh pyrshah ïa ka bor jong u bymman. Ïa u la pynlong mraw da u Soitan, bad un jin da la sah kumta junom, lymda U Blei u la wan ban pyllait. Ka la long ka jingthmu u Soitan ban khang ïa ka jingpyrkhat U Blei ha kaba thaw ïa u briew bad pyndap ïa ka pyrthei da ka jingtim bad jingjot. Bad un kdew ïa kane ka jingsniew baroh kum ka jingmih na ka jingthaw jong U Blei ïa u briew. Ha ka jinglong ba khlem pop, u briew u la ïoh ïa ka jingïasyllok ba kmen bad uta ha uba la buhrieh ïa ka jingkynshew baroh jong ka jingstad bad ka jingtip. Kolosai 2 ka dkhot kaba 3. Hynrei hadien ka jingleh pop jong u, um lah shuh ban shem jingkmen ha ka jinglong khuid, bad u la wad ban buhrieh ïa lade na khmat U Blei. Kum kata ka jinglong ka dang long haduh mynta jong ka dohnud ka bym pat pynthymmai. Kam ïahap sur shuh bad U Blei, bad kam shem jingsuk jingkmen ha ka jingïasyllok bad u. U nongpop um shem jingkmen ban don ha khmat U Blei, un phet na ka jingïalonglok bad ki jingthaw bakhuid. Wat lada yn shah ïa u ban rung ha bneng, kan ym long ka jingkmen ei ei ïa u. Ka mynsiem jong ka jingïeit bym don jingkhwan ei ei kaba synshar hangta, kawei pa kawei ka dohnud kaba phai sha ka dohnud jong ka jingïeit ba bymjukut, kan ym ktah ïa ki sur ban jubab ha ka mynsiem jong u. Ki jingpyrkhat jong u, ki jingsngewbha jong u, ki jingthmu jong u kin long nongwei ïa ki jong kito ki nongshong shnong ba khlem pop kiba don hangta. Un long u sai kynud bym ïadei sur ha ki sur rwai jong ka bneng. Ka bneng kan long ha u ka jaka jong ka jingkordit. Un kwah ban ïoh rieh na uta uba long ka jingshai jong ka, bad pdeng ne tynrai jong ka jingkmen jong ka. Kam dei ka aiñ leh donbor na ka liang jong U Blei ban khang noh ïa ki bymman na ka bneng. Hynrei ïa ki la khang da ka jinglong bymbit jong ki hi. Ka burom jong U Blei kan long ha ki ka ding ba bymduh. Kin kham jied ïa ka jingjot, tang ba kin lah ban ïoh rieh na ka khmat jong uta uba la ïap ban siew kuna ïa ki. Ka long ka bym lah ïa ngi da lade hi ban ïoh lait na ka ahor jong ka pop ha kaba ngi la ngam. Ki dohnud jong ngi ki long kiba bymman, bad ngim lah ban pynkylla ïa ki. Uei uba lah ban pynmih ïa kaba khuid na ka jingbymkhuid? Ym don. Naba kata ka jingïaimut brai ka jong kata ka doh ka long ka jingshun ïa U Blei. Namar kam pynhapoh ïa lade ïa ka hukum U Blei. Lymne kam lah shisha keiñ. Job ka lynnong kaba 14 ka dkhot kaba 4, bad Rom ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 7. Ka jingnang jingstad, ka jinglong riewshai, ka jingpyntreikam ïa ka mon, ka jingpyrshang briew, baroh ki don la ka jaka kaba biang. Hynrei hangne ki long kiba khlem bor. Ki lah ban pynmih ïa ka jinglong babeit kaba shabar, hynrei kim lah ban pynkylla ïa ka dohnud. Kim lah ban pynkhuid ïa ki pukri jong ka jingim. Dei ban don ka bor kaba trei na shapoh, bad ka jingim kaba thymmai na jrong, shuwa ban pynkylla ïa ki briew na ka pop sha ka jinglong khuid. Kata ka bor long U Khrist. Tang ka jingaiei jong u kaba lah ban pynkhie im ïa ki bor tynrai ba la ïap jong ka mynsiem, ban khring ïa ka sha U Blei, sha ka jingkhuid. U nongpynim u la ong, lymda kha pat ïa u briew na jrong, lymda un ïoh ïa ka dohnud kaba thymmai, ki jingkwah kiba thymmai, ki jingthmu kiba thymmai kiba ïalam sha ka jingim kaba thymmai, um lah ban ïohi ïa ka hima U Blei. Ïoannis ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 3. Ka jingpyrkhat ba ka long kaba donkam tang ban pynjanai ïa ka jinglong kaba bha kaba don ha u briew, ka long ka jingshukor kaba ma. Hynrei u briew uba kynja doh um pdiang ïa kita kiei kiei ruh ki jong u Mynsiem U Blei, namar ki long ka jingbieit ha u. Bad um lah hi ban ithuh ïa ki, naba da kaba kynja mynsiem ba bishar ïa ki. Wat sngewkyndit te ba nga la ong ha me ba ka dei ban kha pat ïa phi. Nyngkong Korinth ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 14, bad Ïoannis ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 7. Shaphang u Khrist la thoh, ha u la don ka jingim, bad kata ka jingim ka long ka jingshai jong ki briew. Naba ym don kawei pat ka kyrteng hapoh ka bneng ïa kaba la ai hapdeng ki briew, da kaba ka dei ba un pynim ïa ngi. Ïoannis nyngkong ka dkhot kaba 4, bad Ki Kam ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 12. Kam biang tang ban sngewthuh ïa ka jingsbun jingïeit jong U Blei, ban ïohi ïa ka jingbha, ïa ka jingsbun ba kynja kpa jong ka jinglong jong u. Kam biang tang ban shemphang ïa ka jingstad bad ïa ka jinglong hok jong ka aiñ ne hukum jong u, bad ban ïohi ba ïa ka la pynshong ha ka nongrim ba bymjukut jong ka jingïeit. U Apostol Paul u la ïohi ïa kane baroh haba u la ong, nga ïakohnguh lem bad kata ka hukum ba ka long kaba bha. Kumta te kata ka hukum ka long kaba khuid hi keiñ, bad kata ka adong ruh kaba khuid, bad kaba hok, bad kaba bha de. Rom ka lynnong kaba 7 ka dkhot kaba 16 bad kaba 12. Pynban da ka jingsngewsih kthang bad jingduh jingkyrmen u la ong, hynrei nga nga long uba kynja doh, ïa uba la die noh keiñ hapoh ka pop. Rom ka lynnong ba 7 ka dkhot kaba 14. U thrang ïa ka jinglong sngur, ïa ka hok, ïa kaba u hi da lade um don bor ban ïoh. Bad u la pyrta, a nga u briew uba shah lanot khop. Uei uban pyllait noh ïa nga na ka met jong kane ka jingïap? Rom ka lynnong kaba 7 ka dkhot kaba 24. Kane ka dei ka jingpyrta kaba mih na ki dohnud ba sngewkhia lyngba ki arta baroh. Ïa baroh don tang kawei ka jubab. Ha khmih, u khun langbrot jong U Blei, uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Ïoannis ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 29. Ki don bun ki dak da kiba u Mynsiem U Blei u la wad ban pynshai ïa kane ka jingshisha, bad ban pynsngewthuh ha ki mynsiem kiba thrang ban ïoh lait na ka jingkit jong ka pop. Haba u Jakob u la phet na ka ïing u kpa jong u, hadien ba u la leh pop ha kaba shukor ïa u Esau, ïa u Laban da ka jingsngewkhia jong ka pop. U long marwei bad uba la kyntait kumba u long, ba la pynkhlad na baroh kaba pynlong ïa ka jingim kaba sngewbha. Ka jingpyrkhat kaba la ban khia palat ïa ka mynsiem jong u, ka la long ka jingsheptieng ba ka pop jong u ka la pynïakhlad ïa u na U Blei bad na ka bneng. Ha ka jingsngewsih u la thiah halor ka sla ka khyndew. Sawdong ïa u la don tang ki lum kiba kynjah, bad shajrong ka sahit bneng ba la tyngshaiñ da ki khlur. Katba u ïohthiah, ka jingshai kaba phylla ka la wan ha ka jingïohi paw jong u. Bad ha khmih ha ka madan kaba u thiah, ka jingkieng kaba khraw ka la ïeng, ka da kot haduh ki khyrdop jong ka bneng hi. Bad ki angel jong U Blei ki da ïakiew ïahiar ha ka. Katba na ka burom na jrong, ka jingsawa ba kynja Blei la ïohsngew ïa ka khubor jong ka jingpyntngen bad jingkyrmen. Kumne la pyntip ha u Jakob ïa kata kaba pynbiang ïa ka jingdonkam bad jingthrang jong ka mynsiem jong u. Uta u dei u nongpynim. Da ka jingkmen bad jingsngewnguh u la ïohi ïa ka lad kaba u nongpop kum ma u, u lah pat ban ïohi ïa ka jingïasyllok bad U Blei. Ka jingkieng ha ka jingphohsniew jong u ka ïeng pharshi ïa u Jisu, uba long tang ma u u nongpynïasoh hapdeng U Blei bad u briew. Kane ka long kajuh ka dur kaba u Khrist u la kynthoh ha ka jingïakren jong u bad u Nathanael, haba u ong, phin sa ïohi ïa ka bneng ba ka plie, bad ïa ki angel U Blei ba ki ïakiew bad ki ïahiar ha u Khun u briew. Ïoannis ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 51. Da ka jingphaidien noh, u briew u la pynlong nongwei ïa lade na U Blei, ïa ka pyrthei la pynïakhlad noh na ka bneng. Lyngba ka kharai kaba don hapdeng, ym lah ban don kano kano ka jingkieng kaba pynïasoh. Hynrei lyngba u Khrist, ïa ka pyrthei la pynïasoh pat bad ka bneng. Da ka jinglong hok jong u, u Khrist u la pun jingkieng ïa ka kharai kaba ka pop ka la pynlong, khnang ba ki angel ki lah ban wan ïasyllok pat bad u briew. U Khrist u la pynïoh ïa u briew uba la hap ha ka jingtlot bad jinglong ba khlem jingïarap jong u, bad uta u tynrai jong ka bor ba bymjukut. Long lehnohei, ki jingphohsniew jong ki briew ïa ka jingkiew shaphrang, Lehnohei baroh ki jingpyrshang ban kyntiew ïa ka jinglong briew, lada ki klet noh ïa kata kaba long ka tynrai jong ka jingkyrmen bad jingïarap ïa ka jaitbynriew ba la kyllon. Ka jingai babha baroh bad ka jingai bajanai baroh ka long na U Blei. Jakob ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 17. Ym don ka jinglong kynsai ba shisha lait na u. Bad dei tang U Khrist uba long ka lynti sha U Blei. U ong, nga uba long kata ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim de. Ym don uba wan ha U Kpa hynrei tang da nga. Ïoannis ka lynnong kaba 14 ka dkhot kaba 6. Ka dohnud U Blei ka thrang hir hir ïa ki khun jong u ha pyrthei da ka jingïeit kaba kham khlaiñ ban ïa ka jingïaphi. Haba u la ai la u Khun, u la theh lut halor jong ngi ïa ka bneng baroh kawei. Ka jingim, ka jingïap bad ka jingïasaid jong u Nongpynim, ka jingshakri jong ki angel, ka jingïasaid jong u Mynsiem, U Kpa uba trei hajrong bad lyngba baroh, ka jingtrei ba khlem sangeh jong ki jingthaw ba kynja bneng, kine baroh ki long na ka bynta ka jingsiewspah ïa u briew. A to ngin ïa pyrkhat ïa ka jinglen lade kaba phylla kaba la pynlong namar jong ngi. Ai ba ngin nang ban sngewburom ïa ka jingtrei bad jingphikir kaba ka bneng ka la leh ban pynbha pat ïa kiba la jot la rem bad ban wallam pat ïa ki sha ka ïing jong U Kpa. Ïa ka jingthmu ba kham khlaiñ bad ki bor trei kiba kham don bor ym pat ju lah ban pyntrei ïa ki. Ka bainong ba palat liam na ka bynta ki jingleh hok, ka jingkmen jong ka bneng, ka jingïalanglok bad ki angel, ka jingïasyllok bad ka jingïeit jong U Blei bad U Khun jong u, ka jingkyntiew bad ka jingpynïar ïa ka bor jong ngi lyngba ki arta ba bymjukut. Hato kine kim long ka jingkyntu bad jingpynshlur ïa ngi ban ai ka jingshakri ïeit jong ka dohnud ïa u Nongthaw bad u Nongsiewspah jong ngi? Bad ha kawei pat ka liang, ki jingbishar jong U Blei ba la rai pyrshah ïa ka pop, ka jingpynhiar kput ka bym lah ban kiar, ka jingpynjah burom ka jinglong jingim jong ngi, bad ka jingpynjot ba khadduh la pynpaw shai ha ka ktien jong U Blei ban maham ïa ngi pyrshah ïa ka jingshakri ïa u Soitan. Hato ngin ym kheiñ kor ïa ka jingisynei jong U Blei? Sa kaei shuh shuh yn dang lah leh? To ngin pynïadei ïa lade bad u, uba la ïeit ïa ngi da ka jingïeit kaba phylla. Ai ba ngin pdiang ïa kane ka lad ba la tyngkai na ka bynta jong ngi, khnang ba ïa ngi lah ban pynkylla dur sha ka jingïasyriem bad ka dur jong u, bad ban pynïoh pat ha ngi ïa ka jingïalong lok bad ki angel kiba shakri ïa ngi, bad sha ka jingïalong kawei bad ka jingïasyllok bad U Kpa lem bad U Khun.